dia kajingkan na inoilam jo ka isin saw no kara skill ba to ni shula ben ai dia consult ke snack ni kau kum ka awareness mo nam ta jum kum pa di administration school hakan ka por ka mangidap ka jingsu kumen ka bokraw haga ba ngilayo ban wan hakan ka school jongti kadai hapo ka snong bangida kumen ba kandon ka jing ya trilang ring ka school bat mangi kum ki NGO la ni kiseng halang angta bat ki paiba nong snong hakan ka por amla kan ai publiru ya u John lingdo ubadiri na kisamla hapo kan kisnong ubadiru unong yalam bahakli jo ka KSU hapo kanong po circle kano galong kajing sarong hakasnong jongi ba ngimi sibun kinong yalam tehenre lada mangi ngenang kumno kan penterkam kanong kajing mentoy ya kasnong kathao laslem ngala yo banyakan ber i kongthei ma headmistress jong ka school hakabayde ba kajing ngala ongi iba isa nyo ya ki kena ban samkat ka bangila nakalian ka unit jongi lingba kini ki kopi ki let ki kolom ki bangila pen kre ngalayo lai ngut ki kena mah oke lai ngut ki kena ki badan hakan ka school tinggi layo pen kre akaman tajung ki kopi kolom tunju te hajing sala kham slam bangin yo sami kini ki kopi nai baar re ngatrai mlele mo ki kopi tinggi dang la ban yo pen kam da lalut ki kopi ki bagi kimi ki pa ki la thet maknaru andre kidang yo pen kam lasim snam la ne da lalut kata ka kopi te khendiat na syukwa ban ong ba kajing sam na kalian jongi kum ka seng ya kini ki kopi kam da dei tang hom sau ande kiwi kisnong ru ngisa barkawe ngakarpat ba limba kini kijing ai limba kini kijing sam jongi ngakarpat ya ki kimi ki pa ngakarpat ki kimi ne ba kinem perkhat bakla ya kene kajing ai jongi mo ese kumen hakane ladon kajing ya kun kajing ele tu hapo kisnong ka thau dega gidon hakano kono kubenta lada gidon hakano kono kulintim kanaru andre ka kamaram jongi banyarak kabunong jong lajong kane ke sabar jo kisnong te katahi nga dadam sibun mo akan ya step ka babenta public record na ula free takala na ya ko ne ko ko jangan ya ka school ya ki kimi ki pa ya ki khana school khantam ya ki ne ki seng halang mo na kapor bagi ai ki jingarap ya mdei ta kaisno jungi se ki wi kisno ru teng ai ke jingket pok ke yang pi ba kinang la ban tre shu na beta kam ke babha na beta ban wanra eta karoi ka par pok kisno ka thau na ta jinget toy ha ka imlang ka salam ai ku bleru ya ino hi kai mo igala khot enga ha ne ka sam kopi na ka na ki seng HYC te na kaliang jungang so ban ai ka kakti ka pon ti ka diang ba ka jing sungu ro ka ju ka por na marba pi ki la yara lem kanno ka jinget tolong ke bu ang ba aku beli cuma nak. Siapa pelajang na, siapa pelajang, bukan helian.